jing kemen ka bakrau na kamta jonga hakan ka por ban wan hakmat ka jong phi rangkat bar kan ka khubor naga ktien ka jong blei ka khubor Christmas ka gospel jong Matthias kala nong ka ban kong ka khot ka ba arpusau kumta haba u Joseph ula kendithia ula shongkurim ya ka mari kumbau angel jong utrai ula batha ya u banle kumta ka khubor khangne kalong ka khubor siaphang ka jikthmu ka jong blei bar ka rai ka jong ikipri haka ktien phareng laban ong God's plan and human decisions hangne ngi ibo Joseph u ya limba ya ka por ka ba e tam haka jing im ka jong shim yo thia hakitu kimit nyemtep ka no mit hare nadu bu yo sngo ya ka khubor bakam briu ya ka ba ulam mut ban shongkurim no ban ja tho no la dan te ktien hare menta ko yo jing tep bakalapun khon mano ban yo thia la da kata ka jing ja ka ja baru Joseph baro kini kipsni kimit o thia ba ka jing khuslai habol yo sngo ne ka khubor ni yang ni bodan hapdeng jong jing sosi ka bajur ka jing khuslai hadu ga ong ne ktien ga jong blei bau kwa ban pelai no ya ka balai yang akan ne la siu kli balai ka ja kum ne balai nga sa thok kum ne balai nga sa syukor kum ne re hapdeng jong kata ka por ka ktien jong blei ka ong bau angel ulawan ban mi pau hakis jo thia ka jong ublay ulah ong Joseph ba omdai ban pelat ya ka Mary hari dam pediang ya ka bar kum juru unie khulong ya ban kha bat khot yo u Jisu mar ulong nong pen em ya ki brio na ki pop ki jongki ka plan ka jong Joseph kalong ka ba perkhat perthei kumai perkhat nang mangi baro hari ka plan ka jong ublay kalong ke ka ba shabam jukot larangi don haka jinga lam ka jong ublay lagi don hakam mon ko jong blei ka no ka jing e kanam long satya ka jing e yangi u blei u sha bangin ya leng ba ka jing e khnang bangin la man yo i ki kamba ki ba ule ha ka jing em ka jongi la dang gi long ki ba ye yo blei kan ong phi ki para bangai per ki par lo ki e baro ki long naga banta ka jing ba hato phi nget ye kan ni hang ngi i ba Joseph ula shim ya ka rai ka jong u ba ula pendep ya ka jing thmu ka jong play u Joseph ula shim ya ka rai ka jong u ba ula tho ya history jong ka perthei baro kowe lemba ka jing rai ka jong u ndai tangkata ka jing rai ka jong Joseph kala pen kala ya ka bom jukut hi baro kowe aro Joseph shim shim ya ka rai hoi u play ula an panan kam ni ki wei pat hari ha bo shim ya ka rai kawan ra ka jing kerku ya ka jing em jong u bai ka jing em jong ki wei pat ni hang le bo Joseph omle tam bo rai handai u da shimru ya ka senjam pula shim ya ka Mary balong ka tengah ka jong u haba u blei u mi pau ling ba jong angel ha ka Mary shim mana ka jing posni hai u wan bai kum to ha ka long reniang ka jong angel hare haba mi pau ha u Joseph umi pau ha ka jing posni le se pila ban kali balai mong ba hok mano khamba mano em hanrei ubleu dan la ka jong kor kom tre ha ka jing em ko jong ikibri u Joseph u bas ngabjar u Joseph u basu priang tang ka jing posni ro kala biang yo ubleu panan kam ikibri ki ba pher nam ta ka buram ka jong ni pher mo na wei hawei silok ki pher kalok ka bakren ulak bom kren tentang kalok ka bom kren ulak bakren barkom tar hari ai mo yo blai penan kam yang ni baro na ka mata ka buram ko jongu ka jing thmu ko jong blai ka long barabor ka bapakatam na ka mata jong phi na ka mata jong ka plan ko jong blai ka long ka bahatam na ka mata jongi ka jikali ka long hatongi kloi ne man sim karai na ka mata ka jing thmu ka jong
Habis pi perkat hakum no kat undo bleu bakhra badon bor un penan kam ya pi beryanga tangki breu. Hari gaji sisa kalau bau bleu la baru kwa aru man penan kam yangi nak benta kaboram kajung. Ula sim ya kamari banlong kat tengah kajung. Habau la rai sisa. Uta kajung de urang ba. Habau la rai ban sim ya kabreu sim ya ka hadok bakut jong kajing em jagat baja. Hakmat jauh belai ulah sim ya kerai, dah kajing duai, bau sim ya kemari, bau ulah don berka hadu kabakut jong kajing em, kajing itu khana sipang jong Joseph, ni iha ka Bible tang kendiat kadon. Henry pat habangi perkat sipang ka kerai ka bau ulah sim, kalau kata ya kajing em jong ka perthai borak kawai. Ar hajar senam laya ingin keren sa yo Joseph hadu ane kesni ko menta, bau ulah sim ya kerai kabahatam. Wala kalong karai kabae pamru. Namar kata karai kabangisim. Kalaban kata ya kajim yang kasam kakata ai ki porlok ki jongi kakata ai ki khon ki ti ki jongi kakata ya ka lok ki khon ki jongi kakata aru ya ka lawe kabanwan par hadin bagi lak ru ngani ka perthai. Kendai benai usumar ya ka mari kaba kit ya khulung ha ka po ka jongka. Kil haban le jingle sa Bethlehem kalenti kabajingai banyak lenti. Ni iru ba hadien balakhayo Jisu kilaban petcha Egypt nama Herod ukaban penyap yo Jisu upenyap ikhulung ki ba asnem baro kan hai piken mau. Sau hado sansni lo banyak lenti na Bethlehem syadu sya Egypt kawai perkari. Kya ban ri mnong ban peniye no ro. Ukuloi ban sim ya gajeng long nong yalam gajeng long leader. Hagajing em gajung u. Ukuloi ban yasha ya gajing e baro. U angel habo mi pau haka meri nengkong. Ba hadin ga tahu sa mi pau hau Joseph. Ba hadin bolo mi pau hau Joseph ju mi pau sho haka meri. Kata ga gajing sisa kabang yo i haka ktin gajong play. Hado sausin u angel mi pau haka jing fosni jong Joseph. Uta ulong Joseph, ubakla ban sim kejong long ba, ha jong long sim, ha kejong long do, haba urang ba usim kejong long ba. Wan ha benta ka bakin jaman sim, usim kejong gitli. Ublay unyai kren, ha kejong em kejong u. Naga benta yo, naga benta ka yeng kasem kejong u hi borok kawai. Ngalaong mene, but God's plan and human decision. Karai kadai jongi simen ka chingtmu kalong ko jong oblay nam penbor ko mom penbor yo Joseph bar ka Mary hot pun shai hari ka jong ka rai ka jong simen oblay u ai ya kane ka tmu ko jong hau Joseph hakikti ki jong kikti mystery ukulai ban shania namar pai tangi kiti jong pai ya ka onut upai yang jing numur ceperkat, upai yang jing IT ke jong ke jong nom siem ke jong ukloi ne men pediang. Ya kata ka boleh kwa nak banta ke jong. Ublei ushania ai kibriu. Hato kibriu par kishania ne ya ublei kata ka long ke jing kali. Haba ubriu ban ublei kia kan do lang. Haba ka jing tmu ke jong ublei bar ka rai ke jong ubriu kia kan do lang ka don ka kamba kabakrao. Kano kabam laru kalong kabala hagaba ublay ban ubriyo kia trailang. Kalon ko ising ongkum ni bangin sotho ya kaman ka ublay kata kare kising tip kabakrao. Bangin syam ya kaman ka ublay kata kare kising lap kabakrao. Bangin le ya kaman ka ublay kata kare kising job kabakrao. Ada ublay yo lamnya pishan washano. Unya lam ya pi bat kajing ai kajong u. Ngamat kajing alam kajong u. Ha kajing im kajong a. Proverb glanong ka balai ka khot ka basan hadun riu ong gum ne. Shania how try dakal onor jong pi baro. But what shania hala kajong kajing shampang. Hagalenti baro ta phla ya u ti on bat ya ka kata kalong kajing ong nakaktin kajong blay. Larau blay ula ai ya kajing tubu ya ka plan ka jongo ni kalau ini aman sim karai nak manta ka buram ka jongo parhabang sim karai ulen penangkam
yangi on panan boram yangi kumbaula le haga jing em kan jong Joseph kan nos nam ngin em nyimte kamang ibo Joseph em tangkan dia snap he ura long jing gerku naga menta ka perthai hi baro ko we namar baula shim ya garai ka baba hatam haga jing em jong ai bagane ka Christmas ka menta pin shim ya garai ka ba thumma ya jing em jong ngamte ublai Ukraine phi haga no ka dur pa lengba wan jong ne ka khubor ka menta nama phi la do ublai Ukraine phi shim ya garai shim ya sinjam naga menta bahkan longa jinggar khu jing em nyom shimat longa jinggar khu yang ka sam jong phi ya ka balang ya ka imlang ka salang shua bangan pringkut no ko ban ai khublai Christmas besok bas nam thamai ka badap blai nanam ong ka besok kan mangim tik kan long no han rai ka nam thamai ka badap blai haba blai udap ha ka jing em ka jong long ka balong kan ong phi phin yo ya ka jing lam ka jong haba ya ka tham ka serngeu ka jing ya nanam shak ting ya ka basneu naman melong rengkat mami batna tongi pendam lang haga jing doi kokpa ujongi bahab neng yaingo atrai bi namar jongane khubor ka mala ayangi naga tin ka jong me baro ke bala sngap bat yangaro atrai ayina ma shisho yaga jing alam bat ka por ka jong me kerteng ka jong try banong pen im jong yu Jesus Christ amen.